Kasam ke bahinyo, kashigayon u David, kabolorwai ya utrai syapangki Ktien u Kush u Kinja Benjamin. Atrai u Blei jonga hami nga shania, tu penim yang na kita baro kiba ben yang batu pelat yang yo ba untar ya kemensim jonga kumusing udah tar lingkot lingka ya ka haba omdan nong pelat. Atrai u Blei jonga ladanga la le ya kani lada don ke jing paman hakikti jonga ladang la siu keliang da kapas niu ya uta ubaya sok bat nga shisha ngala pelat ya uta ubala long unong ya le ya nga klem dao to unong shun un be ben ya kemensim jonga bat un lap ya nga to un yu rot ru ya ke jing im jonga shaka kendeu bat un bu ya ke buram jonga haka deumet sela to yeng atrai haka jing bitar jome to pen yeng ya lede persya ya ke jing bitar ba meding kino yele ya nga bat to pej na ka benta jonga mela hukum ya ke jing bishar pat ke jing ya seng juki kinja ben riu to kan ker tau yar ya me pat halor jongki to wan pai ma me hajrong utrai ule ya ke jing bishar haki kinja ben riu to bishar ya nga atrai kat bakum ka hok jonga bat kat bakum ka jing bej jonga ka bahanga atau ai baka jing le baman jongki baman kan kut no henry to pen scam ma me ya uba hok na ba u Blei ba hok u tunju yet yeki dok not bat eki khlai ka sti jonga ka don ba u Blei u ba penem ya u ba bej ha ka dok not u Blei u long nong bishar u ba hok u Blei ru u ba don ka jing bitar shla halakas ni lada u briu pai un penep ya laga white lam ula wiat ya laga renti bat ula kre ya ka ula kre ru hau yaki atiar ke jingyap upen long ki ba meding yaki khnam jong u hakmi usu khun ya ke jing baman ula punru ya ke jing sniu bar ula kha ya ke lam ler ula thau ya ke liulep bar ula ti ya ka bar ula ha kata ka kharai ka ba ula thau ka jing sniu jong u kan wan ngat halor ka kli jong u hi bat ka jing le jubor jong u kan wan hiar ha ka lingkru yang kli jong uhi ngan aingu hau trai kat bakum ka hok jong bat ngan ruai ka jing ya ro aga kerteng utrai ubah khli tam